Shubor nakaslem jong unausan hima. Ka Khasi Students Union mingi circle hapo kejingalam usamla Samuel Kharbani kalawan banyak kendo yau medical superintendent jong ka Nigrims Hospital halor ya kejing keno ba uwe unos chenrang bar jela ula jrong khti ya ka we ka khna kabadang hapo khat prasnem ka karta habakran chigila pathai kubor ha ka siningkong usamla Samuel ula keno ba ute ubar jela udi unos chenrang uba na ka jela Rajasthan balayat ho bagani ke jingja kade ke belajar nadu ke si satjan ke sautrik ubanai naitung ha kaba na kaliang ka yeng jong kate kalanot kala ujor da ka FIR hamau diang police outpost habakli ulai thu ba medical superintendent ke Nigrims Hospital kala ai daw bakani ka kam ka don ha ka jing tokit ki pulit bat anda lawat jing tip ki pulit kimpat shimkhia halor kanie pat kimpat yo ban kem ya uni ubar jetla ka KSU kala dawana katanat pulit wa kadai ban shimkhia bat kem mardor ya uni uriu shim kabu Khasi Students Union Shillong mi sakil adin ba kala yo jing tip ba kadon ka way ka molestation case ka baja po Nigrims seng kala hier mar hadin ba kala bana udon way mender po Rajasthan bekerteng hari Narayan ulale ya kani ka kampo jaj ya kena kebatang hapo ka prasnem ka jingkeli ka bangilabu ya ka administration hadin ba kani ka jingja kala ja menta lajan arsngi ka administration ka keno sa police department hadin bangila kli ka police department pat balay ba kampat sim ya kata ka action apa kadai ka pokso case police department kadang ba kadang bunkam sa balik sim kita ki file ni kita ki register ibu ka jingkeli kita police department ba hadu kat no pinsem pinslam atau pi up hadu ba kena kan yap ya kan poi shiki ki put ki bakam susi kam sniu kini jingja Nigrims ki ja ka por kan Nigrims kamlong accountable kandiat ru ka bangirung ka kamrajun ki i kumba kimtep ye ya ka ka baja watla ka jingja ka ja mata la jen arsi kong sandru kini ginas bana ba kidi ginas na po Rajasthan ba kidi ki way na ginas ki bujuan pen kulmar akani hospital ba po Nigrims kini ginas hadin ba KSU CC kalaya keren ba om de ban weng no kini ginas ibana ban ba kata ka exam ka batamai kala janwan biang lingba jo ka norset but ibu ka jingkeli ka government ato kanwan bread biang eta kinas kiba long pojat hakaba kinwan de kum kini kikam klam akor apo ari jongi ibu ka ni grand shai sa government ru ba lada government kaya chakmat bat kani ka exam KSU hi kan shim lagi jong gibenta amara darang le hi lingba ka to ka ju ka exam ka bale hapaman ka por biki orung kini ki i kar Rajasthan kini wan rung biang kini ki kar Rajasthan apo ni bat kin le ki kam ki basniu ki jong ki hakaba wat ki klung kena ru kim singan chu wat apo hospital ka jingkren pada ka basai kolong ba lada ka Nigrims kabla ban penbet kini ginas ki badan hang ni kini ginas senrang ki bani na po Rajasthan ki bajumelin banele shile ni kaseng kan shim lagi jong ki benta wat la ki benta ki long ki bakraw ba ki benta ki la ban long ka jing kulmar apo Nigrims ndre kaseng kanom tieng bat kan shim hi ka anya la jong ka kti bat la ka KSU ka la shim hi ka anya la jong ka kti wat ju keno pat bangi shim hi ka anya apo ka kti jongi na kalian jung superintendent jung Nigrim kai treka ka yu ba pi ai ti kandu tapi hadin bangi kendu badu superintendent jong ka WMS medical superintendent jong ka Nigrims ni haban pento hi mangi ya ka ni haban lech ki yang kisam ji jong tu samla bat pento ya ki ya ka complain namar ba ka Nigrims ka neglect bet baki empat yo ya kata ka formal complaint ka jing ka long ba ki briu teng ki di briu buan na nong kendong nei ka ba ki sam jing banto ya ni complain ka supay no ba ka Nigrims pre ka keno bet bakata ka yu kala long subjudice bakala apoy siya ka kut bakala apoy siya ka police department ndre ka khamsya patpoy siya ta kadang don tang hapo ka police department bak ka police department kadang lingat ban wat ita ki kot kisla hadin bakala jam tala arsni i kum baka police department ka bon kam bon wat ban tangi di kot jong KSU
man kapor ban twet eki ban kem eki balik kem eki ni mender bon le ni kam po jak sini kata ka jingkeli ka bangi bu ningkong yang police department atau ni kalau yang kan negeri ka air nem try kata man pensitom yun nos senrang kan Nigrems kabu kata ka ju ka jingkren ba kadan ka komiti kan rai kidan ki komiti ba per po kan Nigrems kidan ki komiti bagi di bensyem ka rai hapo suppose ni wara ta report ba kita hi ka ba kan Nigrems ka ong ba kabaling apat balong ba kan Nigrems ka ap kita ki written complaint mun Adian naklen bakilawan ki pulit mun naklen ju Filipina pe kata suppose ni report jam kan negeri kan nimnum ap ya kata ka Nigrems kalau pois ki pulit para po ka pokso tu brio la de ban syakem manin presya ula da tu brio dang wan tre po Nigrems kaseng kan pet hadu kumno bo tu brio uyo ban rung po ka ge jong Nigrems atau ni yang kaying kesem jang tu ka dang apo akat prasem atau ke don yang kata gaji mudoi da kayak FIR kiladon kaying kasam kala ai ba ka ya hai ya apo mau ka siang free au po sai Orang yang mau dia